Kublai P Baro Shakatup Kuborjungi ka Don Bosco Media Network. Kimat kibakong san mentaka sngi kilong. Kentad u chairman MPSC ban penmi perthai ki kerteng ki samla balatho exam. IT ka High Court Shakador Barshnong Mausen Ram Banrai NOC. Do skim sorkar ka shnong mau thau yang nong tua. Ban Sha ot kilo ki marap ud ka HFU sha KJDC. Tomentai ni apai sha ki khubor ki bakhambnia. Kidukot jangka seng ki samla puli Khasi Students Union kila penlong ka jingya ki Hakmat Office ka Meghalaya Public Service Commission haka Pratrik Nailar halor ka jingkentat jong chairman ban penmi perthai ya ka thup kerteng jong ki samla ki ba layakun ya ka examen hau ni usnam. Kaman shwa haka Shitarik Nailar haba kidukot jong ka KSU kila ya ki Hakmat jong ka neka office halor ka jing sya keno jong ka MPSC bagila don ki kenrum kenram haka jing penbena ya ki kerteng jong ki samla ki balapas ya ka examen bat kila dawa ban penmi perthai ya ka thup jong ki samla ki baya khun ya ka MPSC examen. Haka Shitarik Nailar kidukot jong ka KSU kila penbena ba u chairman ke MPSC ula kular ban penmi perthai ya ka ta ka thup kerteng. Hendrai menta ka sngi Pratrik Nailar u chairman ula yatho hakidukot ka KSU ba on nam penmi perthai ya ka thup kerteng namar ladon na pedeng kini ki samla ki bala ya le ya ka examen kila kerpa dia u chairman ban num penmi perthai namar ka kta ya ka buram ka ijot jongki. Marayo jingtip ya ka ne ka ra jong u chairman kidukot jong ka KSU kila ya lum Hakmat ka office MPSC bat kila bitar bat kila thang ya ka teng shop bat kila kuno bon jait persha ya ka MPSC. Kila keno ya u chairman ba ula pen ya ka kular ba ula ai haka Shitarik Nailar. Karbana kalyang ki dekot jong ka KSU ki dawaban penmi perthai ya ka thup kerteng jong ki samla ki balaya khun ya ka examen MPSC baladep penlong. Public service! Political service! Public service! Political service! MPSC ka jai jumlo! Public service! Political service! Abadai Filipin Kerumkan ram juga PC dari kami syuk ke tang setiap dia hai kelentik baca lama di rakyat di sini top fair nak kalian ke implement motor kesel juga seng kok ke jenglam ke Musliman sama Robert dari tang pendia tambah jengkol ke PC dari di lai penduk mak tu Musliman hospital juga PC baka jengkam tungjam mi kuat makalong bukot wasubah Rai masuk sei kalau ikut kompetisi itu katiang makan kubur ya kiki ajumut ni kalau kubur tak kolong pak bagi baju saya kedan di sebentar akasin ke banangkong abakiwan di asengwan ni Bluetooth disconnected. Bluetooth connecting. Please wait. Protes nak yang PSI Syaman berspesifikasi lakot yang keren yang langsung kita kubur berpeni 14 Max berpeni jenduna jadi berpeni jengkeli itu mengenai konstruksi gelombang dalam ami ini dalam juga nak kamera ini kata kontrak dan di dalam kongkong pikiran sepang tekanan di privasi ini kata privasi berpundung yang nak suatu dia kena kajinga long zaman aku Ka Meghalaya High Court kala syong bishar biang haka Pratrik Nailar halor ka mukod duma bala mudui de ka we ka sengnyam halor ka jingkentat banrai halor ka no objection certificate NOC da ka dor barshnong Mausen Ram ya kani ka kun hun nyam ka batmu ban penlong ya ka jingyat pat ba yatra haka shipho bat khatwei tarik menta ubnai hakram maujum bun ha Mausen Ram
Nakaliang unong sajaan juga dor bar shnong mau senram ba GV kenta habakran shikilat pathai kubor hadin ba ulami na High Court ulaong. Kumba kalong menta nakaliang joka High Court kala IT syakador bar shnong mau senram banshim yakarai. Katba Kamegalia High Court kan syong bishar biang yakani kakam haka khatsau tarik nailar. Ka High Court kala batharu ya ka Deputy Commissioner batu Superintendent of Police East Khasi Hills kidai bandan lang haka yeng kasyari haka ni kasni. Strong assistant lang strong secretary berkhoi ki don lang di ka point hi kalong ba mukha ba kanong volatile kani ka situation namar ngai iba kanang kadon ka jing huri hura nakadaw jo kanyam nakadaw jo jing long chai banrio di long bisar hi ukwa bandon ta ka jing penbet daga basuk basain di ka point kalong ba ulabret sa ka dor ba snong ban bisar bahai kani ka kam namar ngi haban parkhat lu kani ka tourism area kani ka tourist spot kadang ka tourist attraction nimla len ya kata ka jinglong ka jing attract kata ka snow mouse ram ka jing attract jong kata ka krem te ka point ka lang ba nimla ban comment han alor ka deliberation apo court nama kadang long subjudice te nrei ka darbari kan syong kan bisar kan ka kam hadin bala kenjo kten ki members jong ka snow kabomot kidan ki stakeholders ki NGOs ngatai ki kadar basnong kan haban lumlang ikiru karan ka seng khasirun tai haban lumlang te namar ba ka kam kalong subjudice nimda koe banai ka nolo ka commitment te rong astana basnong dan hangni rong basnong ru dan hangni kidan e ban ya kali ben ki te nakalang joka hi ngam ko ban karan tam namar nakalang joka hi ngam ko ban don ka jing song sain ngakwa ba kan don kata ka income nakalang joka snong kadi banyo profit kadi banyo benefit te ka point nga habakiwan ki torisi kadi ka jingmentoy ka snong bari ka hima ki tangkatahi im ko ban comment halor ka mata ka balong subjudice apo ko jono ka hima sa ka tre ban ai ka tarik ka jangai kalabu kharsau tarik wat simbiang ni ka kam ka por mister te hata ka por ka dor ki members of the basnong kila ha ban wonra da kinu ki rai jom ki badon por basnong ke ba ke decide te hang ni hi mintang am ko ban kubur la ni ban kren ban penpau ke kata ka jingmu jo ko bagi di ban Kumbang isutu kani ka kata ka sing penbet piong ba ka yeng besar budon borok ya kata ba. am ka yung bisar hi ka sufu Kashnong mau Taoyang nong tua hapo kahima Maharam Ship Southwest Khasi Hills District kala dulut yaki skim penroy ka sorkar tang nakadaw bakane kashnong kampat day kabalarung haka sensus jongkari India. Kadba ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC kala itu khmat yakani kashnong nadu usnam 8,000 iway. Namar kane kashnong kampat rung haka thup jongki shnong bala itu khmat dakatanat sensus jangka sorkar India kampat day kashnong kabanyo eki skim na ka sorkar India bat sorkar Meghalaya. Kumta kinong yelam kani kashnong kila kerpa di uba Ranekton El Tongkhar banra haying dorbar tauan kejela banyatay halor kani kakam kenang baki pat ba kibasyong hakashnong mau tauyang nong tua kinyo kajing itu khmat na ka sorkar jela bat sorkar India banyo ki skim penroy hakani kashnong. Penpau hang ne ba walangim pat semlaru hasan sosru dia se kadon kano galat na kabanta jong ki bo sorkar ban perkhat kerpang na kabanta kum ki ne ki banta kum snong jongi bat ngi nge ru bi ki don ki we ru snong ki badon kum ki snong jongi hagade ka dong ka thain ki ba yo hia ka bor snong la ka jong tang ba ki jing mentoy na skor sorkar ki pat semla yo hapo snong nomor ketangi kerpat ba lolong kebala ba kubu sorkar kim sim pialem ya kene ka jing jong ni kum kinong song snong
kaba ngi kenduk nak por Singapore pat ngi ha wede bat kan ka ha ka snam arjar khatway kaba kadon ka jing thok sensos le se ha ketuk ka por ka dei ka jing bom biang ka jungi ban pen krek pen krum iki kot kisna ban penjang ke namar kata ha ka dei ka snam arjar arpo arkuway la dei biang ka ban thok sensos te ngi la pen biang iki kot kislan dong sedong andrai ka don no ka dei ka lockdown ti haduk mentah ke sarkar kampat siam la siam ya ke ban thok sensos ti ka kanawan ra jing susu yangi ku ke snong te namar kata ha ka dei ka por ni kerpat ba kham tam ba kum MLA jongi ba ran nik ton dong dok tongkhar ba dei ban sim khiai ke kam na ban ta ban ra lam kum kamat je kran ha assembly kum ka jing lese ka don ka nok lat na ka bata ka sarkar ban perkhap kerpang Kajing yai beteng ki mahajan ban ot kilo ya ki marep ha ki yo ki han kala penlong ya ki nong yalam ka Hill Farmers Union ban kerpa di Chief Executive Member ka KHEDC ba penyat sim ban tuklar mardor ban pensange ya kene kajing shim kabu jong ki mahajan ya ki nong rep ha kene kajing kendo ka HFU kala penken maru ba kadon ka an jo ka KHEDC balaktip kum ka Management and Control of Market Act ka ba hadu menta kampat trekam satya Uba si Shangpliang Presiden HFU habakran bat kilar pathai khubor ulaya tho u CEM ulakular bashen ka council kan pet yakani ka kam bat wanra no yaki rule khnang banweng yaki jing jong kinong rep seng kinong rep po ka satri ka Hill Farmer Union ka jingwan hane ka por kalong ba kum ka seng hi rengkat bat ki nong rep namar ba kum ba fitip hakini ka jela ka jongi hi Hagini ki por liur ka dei gajing ka jur bha ka jingmi ki jur ki chap na ka jala ka jongi light na ka por klang te bamenta labun ujur bami habakile di hayo hat ngatrai kani kala dei da ki pho snam ka bangi ngila yakun hakabe dei bat ka jing ot shi ot kilo jong kini kinong khayi kini ki marep te kani ka ta shisha ya ka jing yo ya ka yo ka kot jong kinong rep takadau mentaka sngiro ngila wan ya kendu ya CEM jong ka district council Gajingwan jungi kalong namar ba nakleng jong ka council ha u snem baladep kala yo ya ka jing menjur ka asen na governor ha ka bedi berkene ka ain na mentaban khang persya ya ka jing 4 kilo te menta hap ngira ya thu au CM ngi ong ba menta ka sngi ro hagini ki khendiat tayor kadang peteng ka jing 4 kilo te ka ei ka council bakan le na ka menta ki bakum kini ki breu te ka council kala ong ba hoaj kala don ka ain na ka mentaban khang en ka jing 4 kilo Hari ka an kenom 4 la ban trikam lemda 4 frame ki rules ta ka council hapo ka jing yalam ba penyat ki ong ba mentau benai kin pendap no ya ka jing frame ya ki rules nang ta handa la yo ya ki rules te kan sa la ya ka ban execute ya ka ban implement ya ka ni ka an tingek scam hi na du sem benai ba ngil ai jing mudru ya u CM ba kini ki beriau ki ban pentrikam ni ka an ki di bandon haman la ki yeu kenang bala dadon kenong ka jing 4 kilo ti kinong rep kila bani le kendu ba ha kini ki beriu ki bandon yeu te ngilayo kumban si ono ka jing ikran jungi kalong successful namal ba ila ay ka jing kula nagleng jungi ba in pendap no ini ki rule support mentau benai ba ngi scam ba kini ka an kan satrikam bat kan sa la ban le ai bat pendu no sendan khamtam sitom ya kitu ki beriu ki ba jumlin ya ka ban 4 kilo kum kan nuksa don wei urang ba udang pen i yang ya ka wei ka jing thau ka ba ulai di siing mentau siing hoaj u kabyang kador ka koi hadu sispa sentro ai kador te ila syap hoaj te nakatu ka jing Kalumpung yale kai badminton Kabalatip kum ka 15th Inter School cum District Open Badminton Tournament arhajar arpusaw balapan ya da ka West Khasi Hills District Badminton Association kala poino syakabakut bad lapan ha perda da uba HK Thaba MCS ADC West Khasi Hills District yakane Kalumpung la sedang hakah retorik nailar arhajar arpusaw Kiladon nyautli ki school na nongston ki balawan banya shimbenta haki jingya kun singles, doubles, mixed doubles. Ka nongston public school kala kurya ka nam lado bat ka team bakensai best team hakalyang ki kentay bat ka Anderson Higher Secondary School hakalyang ki shendrang.
Badak itu ki kubor ngilapoi syakabakut, tarhadu bangin daya syambiang kublai shibun.